Ka Dorbar Shnong Urmasi Ujoh ka la pyrshah jur ïa ka rai jong ka Khasi Hills Autonomous District Council, KHADC, bad dawa ban pyndam ïa ka hukum ba ai jingithuh ïa ka shnong Mawsaw kum ka shnong bathymmai. U Sordar ka shnong Urmasi Ujoh, Bah Phadson Wankhar, u la ïathuh ba ka KHADC ha ka 13 tarik jong u bnai Nohprah 2024 ka la pynmih ïa ka hukum ba la ithuh ïa ka shnong Mawsaw kum kawei na ka shnong thymmai. U la ong ba ka shnong Mawsaw ka dang hap hapoh u pud synshar shnong ka Urmasi Ujoh, bad kane ka jingai jingithuh jong ka KHADC ka dei kaba leh donbor ïa ka Dorbar Shnong Urmasi Ujoh bad ïa ka Hima Khyrim. U la ong ba ïa ka hukum order ba ithuh ïa ka shnong Mawsaw kum ka shnong thymmai ka dei ba la ai bor da u Chief Executive Member, CEM ka KHADC, Bah Pynïaid Sing Syiem, bad u Deputy CEM, Bah P N Syiem, bad ïa kane u CEM bad u Deputy CEM ki la leh ban ïoh jingmyntoi shimet na ka bynta ka election MDC ban wan. Ka Executive Committee jong ka Dorbar Shnong Urmasi Ujoh ka la dep lum ïa ka jingïalang ba kyrkieh halor kane ka kam bad la shim rai ban dawa ïa ka KHADC ban weng noh mardor ïa ka hukum ba ai jingithuh ïa ka shnong Mawsaw kum ka shnong thymmai, ong u Bah Phadson. U Bah Phadson u ïathuh ba na ka liang ka ophis u Syiem ka Hima Khyrim ruh u khlem pat ai no object certificate sha ka kur Kharkongor ban ithuh ïa ka shnong Mawsaw kum ka shnong thymmai. U la ong ba na ka liang ka Dorbar Shnong Urmasi Ujoh ka la lah ban ujor sha ki bor jong ka aiñ lada ka KHADC kam weng ïa ka hukum ba la pynmih ha ka 13 tarik jong u bnai Nohprah jong u snem 2024.